nay u play u bom chu kala de na markata ngiki breu ha ser nghiu mengi shanya hai yeng chong me don bam ker hai ban ai haki bato ngang na wa jong me kin dis ngau ba na ka kin yo jing ker shan me long ma me ka ten rai hi na me ka mi ka jing em ha jing sai ko ma chong me trai ka sai ko dar ka men sim ing is nei chong me trai wat khang na ki ba trang ka men sim nang ai ngau ba ka hok chong me ya ki ba be ka jing